Kani kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phiri merinong ti wa alang. Kini gilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mata kastem. Menteri Rang Badu Jangkari Narendra Modi ong ba ka Ayushman Bharat Digital Mission kadanya ka boron panthamai ka trega ka hakarukom ajing sumari kinong pang. Lathungi Professor Dr. Nalin Mehta Kumu Director Bathamai Janga North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science NIGRIMS. Ringkat makapathai barakawai la rakhi ka World Tourism Day min kasngi ha India. Hashwa bapinya skol ka khubor ka babanya skol haban cha skol shwa ya ka ni jing benar. Kan ba ka jing ai ketika covid da ka sarkar kadang ya cha mentana ka bentai ki samla ki bakhat pras nem sheneng ni kentu ki khun samla ba kene shime ketika bat banyarap ru ki we banyo tika ni kentu ru ipi keno snap baro ban amle sting namar ba ka covid-19 ka de ka jing pang ka barang shungs ir na ka benta ka koi ka khya jingi Semua bahasa kau hala yeng lemda kalong kepada rengkam pelat lepi ban mi shabana la yeng. Ya ibu renti ikini ki lightly ki jing betha ki besuk. Deng bhai ki mask ya paji iwe ni iwe sat bhai la ki ti bakadur khmat man la kapor. Nakabenta kini ki jing tip ki bakham nya ki be dei baka covid-19 pilawan phone kini ki national helpline number. Not iwe are like ndai hinyo pra not south real la ni iwe not new sun. Ki nombor ajing rap ki belong kerpang na kamenta ka Meghalaya ki dai kini iwei not phra but iwei not new not menta ka yos ngopat sai ka khubor ka babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi min kasi ulong ba ka Ayushman Bharat Digital Mission ka balapli ha India kadani ka boardon penthamai ka tare ka ta hakurukom ajing sumari ginong pang uong baka day ka singi ka bakarpang na kabanta ka India hakani ka spas nem ka ba arhuway nama baka tanat ka bakmi ka kwat ka kya ka larum menta syak ka lenti ka bathamai ka banpan ka lai ki latre kam ha ka jingko jingkya kambarang pli ka Ayushman Bharat Digital Mission ning baka video conference umodi ulong baka sa shimya ka banta tre kam ka bakongsan ban wengi ki jing iya baki briyo ki baduk ki kendo hakapor ba pha sumar jingpang ka Ayushman Bharat PMJAY kan penyo jing rap penyo jing sumar hakapor ka babiang klem dalut pisa Menteri Rang Badu Narendra Modi ong ba barok kinong snong jongkari menta kin sa yo ya ki digital health ID bat an sala ban lom bat bu jing kan mau ha ki kor computer ya ka long kaman jong ka kwat ka khya jonggi ha ka ji rakhi kan mau buro me kalin khos nem si kha jong pandit Deen Dayal Upadhyaya isne menshwa na play ka Ayushman Bharat scheme hakalengari Menteri Rang Badu lapan pau ka jing ngokmen ka bakraw balas dangru ya ka Ayushman Bharat Digital Mission na dokumentin ka singi hakalengari Uama ke India kan don ya ka lat jing punya soalan ka bakraw tam ha ka perthai da ka jing don jong shispa life ho klur tali ki number Aadhaar shispa khat phra klur ngut ki nong penan ka mobile phra ho klur ngut ki nong penan kam ya ke internet bat sau hulai klur ki Jan Dhan bank account daga jing pentre kam janai ki kor ki board ko juk menta lala ban penti kena baki riu pat ba ki yo pediam ya kreation ka babiang hadu ka jing den mentalang ha ka tre ka ta baro ka Arogya Setu app ka long ka ba mento shibuan bante la kam ya ka jing sapyang jong khnyang jing pang corona Lathungi Professor Dr. Nalin Mehta Kumu Director of North Eastern Indira Gandhi Institute of Health and Medical Sciences NIGRIMS Menteri Rang Badu ka Meghalaya konar ki sangma uai khublai ya utai director bathamai jo ka NIGRIMS laban pen kenal biang hangi ba director barim Dr. DM Thapa ulai tingkhu mausiang ha ka jing yakan at apeng ki shakri ki tar cardiology bar kinang pinya ya ka NIGRIMS hadu ba wat ka sarkar jilaru kala haban bisharlang Dr. DM Thapa ula pen sngo ba kala dan ka kam sap ha ka tanar cardiology bar ula dawa ban penong ya ka jing tokit Nawenga Dr. DM Thapa House nyam baladem baru Dr. P Bhattacharya ula shanti kam kumu director ubashi board ka NIGRIMS ha ka shitri ujliu 8000 arpho ha Meghalaya layut ki brio ki lakhlam na mingi na marjong ka covid-19 kabala pun kiyo ka jingya brio na marka khlam ha ka ni ka jilla sha ka 6000 lais pa khandai pusan ngun Katanat ka bakhmi ka koi ka khya ka pentep ba minnin kasngi shispa pramur ki brio ki leyo thamai khnyang jingpang marha ka jo ka por arspa life homot ki wepat ki leyo jingkon ki active cases menta ha Meghalaya ki don 6000 news pa san pu arngun ki beleyo jingkoi baro tat hadu menta ki long hinyo 1000 news pa san phongun
Hai India adap ai dawai tika COVID sha prapun riu kulur ngut kinong shong shnong kari tar haduk menta. Katana trekam jangka sorkar pedeng ke bakmi ika koi ke kia ko ong. Baka dai sakwi paka jingjab haka jingkon persha ika COVID-19. Min ke sengi palak lai pran lak khat pra hajar ngut ki beriu kira yo ika tika. Ki beli jingkon na ka COVID min ke sengi haka lengkari India ki dan arbu khandai hajar handus pa arbu ngut bar ha bakhen kin lumlang kai jingyo jingkon jingnong pang COVID he India kala kiu sha ka khandai nyau poi nyau pra na kasispa kani ko khubor ko wan shpi na All India Radio Shillong la rakhi bura me ka World Tourism Day min ka sngi da ka jing thmu penyo ji kai shaki pa ba halor ka benta jong ka tourism ha ka ba penong ko dor ki kulshor kiriti dustur bat ka jing pasat jing shai ya ka san pathai bat ka yo ka kot habaro shtelo pathai menta usnem ka phang padeng ha ka jing rakhi ka World Tourism Day ka day tourism for inclusive growth lani ka jingo kai pathai na ka menta ka jingi mentoi lang ka thmu banyarap pendung lang ya ki brio ki ba bon ha ka ni ka kam katana jingo kai pathai men ka si kala play ka nidhi 2.0 ba ka India tourism statistics at a glance arhajar arhuwei New Delhi ha ka program ka bala pen kre kerpang ban rakhi e ka World Tourism Day umantri ramba ka Meghalaya konor ke sangma ha ka karwa khobor jung ulo ong bangi rakhi ek men ne ka dul ba bhabri ojong ka Meghalaya ki lom ki ba ithiang ki ksha ki berumphum bar ka jingu spa ha ki jingim ha ki khlaw ki berben ka Meghalaya ka rakhi recommend ya ka mensiam jinge long ka way what ha ka jinge pher kriti ki store ha ka ni ka sngi rakhi recommend ya ka World Tourism Day arhajar arhuwei ni priang snob ha arti arjat epi sha ka jilla jungi ha ka wi ka khubor ka Rongmesek Tourism Promotion Ribhoi District ka rakhi recommend ya ka World Tourism Day hash nong Rongmesek ka bala pawnam na ka benta ki jaka ki ba ithiang ki jongka kum kanan product ulum maukundur bat ki wei Menteri ke Sarkar India Sarbanand Sonowal Rasha Jiyet ko munong mikmat ubat hamai sya kiyeng dorbar thawan Rajya Sabha na Assam. Sonowal job da ka basuk klem da dan kini ki kertong ki ban yeng persaya Sarbanand ulale shim ya ka sernot jingjab min ka sni na secretariat jong ka yeng dorbar thawan ke Assam ka badan Hadispur ha ka jingdan ringkat lang jong menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma presiden ke BJP ha Assam Bhabesh Kolita bado menteri ke tanat ki kampen roy na ka Piyush Hazarika. Sonowal wai kublis ngongo ya baro ki dokhat jong ka yeng dorbar thawan ba kumju ya ki pat ke jela ha ka ni ka jingjok ka jong Shongkonor jongka Mamu Chera Siemens Limited MCCL uba wailat miki shila upentip baka sarkar ka dan hakalanti ban aino haki company ki bahe ya katai ka PSU ulai tho baka sarkar ka lakot tendar ki karkhana simet ban penya ya katrai ka ta MCCL da ka PP mode ula pen pauru ka jingkermen baka MCCL kan sala ban ki im thamai biang hadien bala pendit penbiang ya katrai ka ta laban pun mau biang hangni baka kanhun menteri sarkar kalala pediang ya kate ke jingterwa nadu khamashwa kumbalai hajar sans patli kilong nong sem gi bahap apo nong Stone constituency kilaya jingtoy lingba ke MLA scheme bala aido MLA ka nong Stone uba Macmillan bersat hakapor basami kitin sop yeng ha mau khlam nong pendeng dor bar hol uba bersat ula ong ba la penkerpang ya kani ka scheme na ka ka jinan kam jong baduk uba kodo bar hakini kilai snem bala la kumbalai hajar sans patli ki de yeng kilaya jingershan da ki tiar ki badan kam bala aido ka jingrap na ka scheme shaki sports club bat ki wei ki seng bhalang kinong shong shnong kila dap da ka jingkimen ba kila ai jingero ya MLA ubala ai tin sop yeng ya ki brio ki baduk ha ka constituency ke jong ka Girijananda Chaudhary Institute of Pharmaceutical Science GIPS Guwahati kalarki lekmen ya ka World Pharmacist Day haplau jongka college jongka ka badan ha azara kiradan kapto kani ki program ki bekerpang bala penbet ha ka sngi da ka bobot artat ki kendon tre kampanye da na ka COVID-19 ka phang pedeng ha ka jingrakhi ka World Pharmacist Day minta usnam ka dei ka bashanya na ka benta ka kot ke khya ka jumpi kapto kani ka khubor kala kot bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong sngam haban apan mata se ka program ka banbot